Usamla penkemen lang sanmiet, ubadeiru Education Secretary Kakasi Student Union KSU, CEC uloong ya ka jingsam kusnam shaki samla pude ka jadban rio, la le lingba ka sengkemi na do usnam ka kandai spak na kulai, hinrei kat badangyat ka por lahap ban baha no shaki shnat rekam bakinne ya ka badan kam. Ya kani usamla pen kemen lang ulah kerana ka jingya lang pen ko buram na ka mat shaprang academic award arhajar san ya ki khat lai ngot ki samla puli ki blawan hakmat ha ka SSLC but HSSLC bala pelong da ka Kasi Student Union KSU Jowa Union but ka that mutlang pelun union menda ka singi sajan kat pratering Risau halum pertu Community Hall, Mi Mentedu, West Jandil District, kum kadang ban penslur ye ki samla puli than. Kabasngau tanat shushu, kalong baka sorkar, kala board ye kanie, haki snam arhajar, ban itu ye ki samla, ki bala pas bha shakman, bat minta ki samla jong ka jadban rio, kila nang bon, ki bala pas, haki kerdan baper ka kesu, ka terang bat angnut bha, ban yoi, da ki samla terai jela, bandan haki syuki terekam ki bahalor kam tam haki office terekam baper hapo ka jela long usamla pen kemen lang hakani ka sngi ya ka jing lang pen ko buram la penya do usamla ni dapoi shadam general secretary ka Jowa Union la yoru ka jingkran kit bak kit ruyang ya ki samla pulie do usamla iwanmi power president Jowa Union usamla Konard R. Sana, Education Secretary Jowa Circle, Samla Latpar Singkram, President West Jandil District, Bat Kumju, nakasembot kongsan kabadai ka District School Education Officer ka West Jandil District, ka Dr. W. Sumer. Nakaliang ka Dr. W. Sumer, habay jingkran kalong kania kadai tang ka jingstang ye kiti samla puli da ka baong ru umla banlan menta usnam ka percentage jong ka jing pas ki samla puli ka jilla kala kiu pha haba yanu jor bat ki snam baladam henry ka badan kam menta kalong ban penyo shushu ye ka jing bha ha ka puli puthi jong ki samla puli kalong ru kum ki samla puli ki day ban shwa yala die bat bandan ke jingket kli halade namar menta ki dan shibun ki jing ba ki samla puli ki la ban yakando khamtam ha ka jing mut jing perkhan kum ki samla puli ki day ban long ki bayar pha ha ka jing perkhat perdan da ka ba ka ai khuble ru ya ka kesu ka bala ai men si mi ki samla puli na ka por shakapor le don lang ha ka ni ka sngi de ki mi ki pa jong ki samla puli ki de khat ban nong yalam kaseng na lor ki beide la pen pho ye ni ka sngi de ki jingsha tan ran ki samla ka that mutlong union katba ya ki kintian ai khuble la yo na u overjoy kanai u publicity secretary ka that mutlong union Nick award. Ikubulay ginong nick award. Ni bahaw award. To jimot to yo penclur ya gini kikena. Yo nang tia kicikman hejing im yongki. Dream home melingi to la dekani hakubi kebentau ongi keni to dang man kakam kedua kian dangi. Kedua he dang cikman. To ile ongi kamte to keni to dang ke SSLC. Kedua kian kopi yo pi kedar ye jing yong pi sau thu kan ni to da bon per di yong pi ki wada la kelas
boy tip hagi wan lagi thau lai pure pi jan boy bon perdi yang pi wajib timit ngale nga kat ni le dan so kam ka principal yang the government girls higher secondary school juai dan tip M6M ne perdi yang pi ni ki kena ki wila award ki wila high school 11 12 high school yang i dan perite tangwai wi he ko kum tu pi mohon siang serongi yete iwi i kat ni por di yo ong to nga to mana ka first division wa yo anyau phang sang persen wa yo apra phang persen dan chimi to ka di to man ka jing sedang kam tam ho no snem dai spa dai pulai 1993 ya kaba hakata kapor nyempat dan ya kisnak trekam kumba ngilong bentah dai hakata kapor senam kat dai spa dai pulai ya kini ki academic excellence award la ai ba tang na ki siu sangkeme na shlom na marhak tu kopor ki samla ki papas bha ki dang duna bha na ga jan reu ga jongi ti kanang ya ki snam kanang ya ki por ki nang bon ki samla tingi sngo balade ga por bagin piano ya ta kom trekam ga jongi bagin bahano ya lagi jong sna trekam bagin le ka baran kam te kalau kayak bersultanat pada hakisnam arajar ke sorkaru ke penbun ikan kejo kelenti man sedang ban itu yaki samla ki bapas ba hakitu kipor te mentale ngimla banlan man usnam ngimla banlan bagi i la kadai ka SSLC la kadai ka HSLC la kadai haka graduate postgraduate PhD batkum terter ngi bikila bon ki samla nakajat pada bujongi kiblan syahmat hendrai wala kata kai kabang smotrat ya bangan sot kandiat nakajeng keren jongi gas of honor ngilabon ki bapas berkapas percentage ke jongi ka lakham kiu ban la banlan sendat haus nam beladab lay kalah kiu bon sya nak islam ki beladab ti ngamla khumda menjur namla khumda kubur ya ka ba imadam jongi ikran bagi ladon kam palat pan ke quality ngila ban bon ke quantity ngila ban bon menshwa ngiom ba daya chiyo syahat ka ko mau la dai UPA mentai dong dalit chiyo syahat la ban daiman UPhD ru nomor bangila bon palat kisam la jongi kipon sakaban nomor keladon ngilaya kata ke jong ke competition ngidi habangi perhat ya kenu ngidi ban perhat tak tak mindset kablang competitive kabangila bani khunni ki wipat ki jat ban reo ki wi ki jat ban reo ho ngimla ban lan ha ki por ban shwa ha ka por badang dan kejeng sesiar jong ki sim lesi ha ka por ngimpat yeso ke India bar hashwa jong kata kejeng ile hi kalong bat tak pormat kejeng hiar thma ka wi ka hima ya ka wi ka hima kejeng hiar thma jong ki wi ki jat reo ki wi pat hendrai ka bashar khai bha mentale kejeng hiar thma da ka thma chabi ke bha teng ke yangi ba ngin realize lan ingin kan mau ba kadan kum kata ka thma ru hal di gajok ka bamenta namar ba ni jupun sngo banang kapor ba larang iduna hi sipai ka thma chabi kacak menreu jong hi pro ko ikan sahyar ngongi kata balai imla banlan ba yaki he kihan jong department paper bapan aka sensyar ka khadar apo ka jala ka jongi ngila sushim ramno na Andhra Pradesh ngila shim ramno na ki ki jala namar bagi ban sai iki jong lojong tikani ka kawan rajing ma namar ba ladanga ubriu bangadan kami ke jengeram na kita kibor kibapet ke sensyar khadar ngai kendo bad uhe jong kata ka bor paripet ubam suthu ya kombem go jonga ubam suthu ek tien ka thliet go jonga ubam suthu yor kombam kor komdi go jonga ya karyam ka bet ya kariti ka dustur ka ya uta banai ke jeng sensyar ka bakhok ber ka khoj yang handrai ladang idon pat lagi jong kidok islam ki basuthu nado thiet tan rai jong pi ya ka long renyeng ya ka em ka ya ki yeng ya kombam kor komdi bat komda terter na thrai kan jendal asuk ya kata ka sensyar khada kalong ka bayat bet ka bayong ka bayat rendi
dengan penselur ye pi ki samla ba phimdai ban hun tang hang ni kini ki award ani ki kusnam ki phin siyo let hiang bo kamarathia ani kamara songkai man ka step ko phiki phia lamba pet kamau kani kani jing tristom ko jonga ngamdai ban hun tang kani ngari ban kiu susu bat ngan jendela kamen ha ko por hakisnam ki ban sawan lesi handang ayat Banwandrung di office trekam paper badan pok sarkar jalan ajungi ngan I ka kerteng beri kedor khmat ke jongpi wala danga hap an yang lain degi kentaru pan yang nendang yorong hapo an I kedor khmat jongpi fishong pi tok suki ngan dei way degi bakmen tame ka mensiam man I bagi parado prasna jong kisong tok suki